Sarkar Meghalaya kala penjari da ka korphi met ha shilinter ka khaput bat kari Bangladesh ha East Jante Hills, West Jante Hills bat East Khasi Hills. Hadin balami ki jing khuslai jing mut bakala bandon ka jing rung tu da ki record ki kinhon le no ki nong khai be an bat ki we ki bor badi khmi kala penpa ka jing long light lan khlem ka jing kia sainar jong ka khaput kum ka jing mai ka jing shan bat ki kamyadari kani ka korphi ka khang pasharu ya ka yat ka yeng hajan ki jaka khaput da ka jing thamu banjam shari Bangladesh tane bandrung be an chapo uput usam kari India ki jing perkheng ki dei bom sha banyulum bre palat ka san ngut bat banra ki tiar le akum ki dieng ki narot lani ki mau ki kam khai be an ki bakun thop ki masi ki mar kum ki truck bat ki we ukwai utempo ki khatar khong ki biri ki secret basla sharu la khang persha ha kani hukum ka korphiu kat sedang nadu kapor phra baji men met hadu kapor henry baji men stab ka bandong ru kat kum ki district kata kalong 6 kilometer na East Khasi Hills Sanspa meter na East Jante Hills bat Arspa meter na West Jante Hills na ka zero line jong ka khaput bat kari Bangladesh ki district magistrate lapan mi ekane ka hukum na ka benta ka bha kamya jong baro da ka bakdo ka jing kirki jong kani ka jing long jing man menta kani ka curfew ya kabala penjari no mador kan trekam tad hadu banda penbana da kumbai pat